Kani kalong kajinga tu kana kebapan ketang ya kan mensim jong u Arwen. U bala syakbe na ying ha kamena. Henry da kajingay ne kajingay bat kajing tray shitam. Ula kelalong ubriu ubajop. Ula map ya kamena. Bat kajing pen I ba ublay cuklet ya kajing pen shitam. Don kaway kamena kabasniu klabe ying ya u Arwen. Ukena ubadang shipos nem ke arta. Hakapor ba kal bat uslap bajur ba. Hakikti jong u Arwen. Ulara ya kapela bat kikot pule jong u. Uyam. Henry omdon mano ubasngausen ya u. Henry kumno ublay ulapan kela bat don ringkat hakajingat lenti jong uta ukena. Bat hadin ulalong ubriu ubariu spa. Bat kajingi syam jong u ya kamena. Ula sumar bha penban ka. Klem dan lek persya. Uslap bajur bat keleer kabaklan. Kelatap ya kasnong barak kaway. Hakatay kasnong. Ladap da ka slap. U Arwen ubadang ship hosnem. Ula yeng sabar jong kaying. Ura ya kapela bat kikot jong u. Kajingkang kelakang. U kerpat ya kamena bakan pli ya kaying. Henry M. Kamsim lapli. U Arwen ula jihilot barok seranyang. U Arwen ula pej ya kaying jong u hakasin kabakado. Ikmat jong u. Diladap daki umat. Bat kadoknut jong u kalakia shibun. Ula paidin. Henry omdon manoru. Ubayarap na khot ya u. Uslap jurba. Bat man kabenta jong ka slap. Kalong kum kabenta bat kajing ngausi jong u. U Arwen uyam bat uyat sakmat na jengay hakasnong. Uslap lasange. Henry kajingsa marway bat kajing ngausi hakadonut jong u. Kampat sange. Kikijat jong u. Kilayat hakaway kajaka ha station rel. Henry tipsyu ke kabaap ya u hangta. Tang kanehi utip ba jupay syu syakatay kasnong. Kajing susi bat kajing huslaihi kilong kiparalok jong u. Ukpa jong u Arwen, u Samuel, ulong unongnya riksyo. Henry u yit bha ya u Arwen. Hadien kajing yap jong kakimi jong u Arwen. Kajing im jong u Samuel, kelakela. Ula sim tengah temai. Kakerteng jongka, kalong ka Maria. Kajing long bat kajing le jongka. Kalapen kela ya kajing kemen jong u Arwen sya kajing pensitom. Man kapor ba u Samuel uwan rakot temai nekitiar nakabenta u Arwen. Kamaria kajukhi bitar bat syun. Kajuong bakine berok kidei tang nakabenta kikhun jongka. U Samuel u donru kijaka hasnong. Bat Kamaria katip ba u Arwen unlong unong yok bentaru nakita. Kamena kalakwa babaro kinlong tang nakabenta jongka. Kajingsyun jongka ya u Arwen kelanang kiu man lakasngi. Haba u Samuel don haying. Kamaria kalalong kabakhor bha. Kajuong ya u Arwen ubadanglung kajingmut jeng perkat. Pipule ban le ayu traino yakikam ying. Henry manu ban aja ya me. U kenarit ula syapting bha. Kajing syapting kalasa hakadonut kena jong u. Namar u syapting palat ya kamena. Henry ha kata kasngi kalah palat ya uput. U Samuel ulej sorba kumba arsngi. Bat Kamaria klasim kabu ikane. Kala berngem ya u Arwen. Bat kala beying ya u. U Arwen ulayam. Bat ulaong. Sngew ba ay ya kapla jonga. Kikot pule jonga kidon haka. U Arwen u yit bha ya kajing pule. Henry Kamaria kelakentat da kadoknut snew. Bat kelakanyat ya u syabar. U Arwen u khot ya kamena bakan pli ya kaying. Henry kam sngap. Uslap bajur bha. Bat man ka benta ka slap. Kelanang penjur ya kajing ngausi jong u. Kamaria kelaberngam. Balada uwan biang. Kajing im jong u kandon ha kajing ma. Ha kaleer kriat bat kaslap. U kenaret ulami marway nasnong. Da kajing syapting ulayam. Henry omdon manoru ubayarap ya u. Haba u Samuel ulawan pai syaying.
ula kili yaka Maria. Hangno u Arwen, kala jubab daka jing bom siap tiang. Udon hangne menta ula wan na skul. Ngam tip hangno ulej. U Samuel ula sngus kem hakata kepor. Henry haba kamiet kalawan. U Arwen umpat wan pai. Bat kila lej wat ya u. Kila wat haka shnong baro. Henry syam dak satia. U Arwen ula kiu hakarel. Bat ulej syaka jaka bom itu. Tip syanu unlej. Unle ayu. Henry utip ba kwa syu ban wan pai. Ha kasnong ba hapdeng ka jingyat jingyang jong kibriu babun. Ula yat ukit jaka pla jong u. Bat ula pech septiang ya baro. Nangta ula yoi yaka way kadukan mekanik. Ula lej sajan. Bat ula ong. Koma pila mo ban aikam yanga ngan trehok. Ngakwa ban siu yaka jingpule jonga daka pisa jonga hi. Ngakwa ban pendep yaka jingpule jonga. Bat ban pendep yaka jingtrang jong ukpa jonga. Utrai dukan ula pece daka jing siu sen ei. Bat ula ong. Hoot ngan shim yapi. Ngan siu san hajar shibanai. U Arwen ula pediang mardor. U kenaret ula sedang bantrai hakadukan mekanik. Menstep ulej skul. Bat hadien utrai haduk damit. U Arwen hakamit ujutia syabar dukan hasilenter kesurok. Ulas dang bansngeu bakanehi kalong kabenta jong u. Ha kawai kasngi utrai dukan ulah keli. Hangno pilitia hakapor menmiet. U Arwen ulah ong ngam don ying ngatia asurok. Utrai dukan ulah sngeu sen ei bahaya u ulah ong. Pila bansa haying jonga don ka kamra kabalaj. Syabar ka kriat palat pidang long ukena. U Arwen ula pej daki kmat jing sngeu ngu. Bat ula sedang bansa hangta. Ula peteng ya ka jing pule jong u. Daka jing shania ha ublay. Bat ka jing tray shitam. Tip kumno ka jing im jong u kan kela. Ha ka liang ukpapat. U Samuel ula yam sngeu si. Ula yaywat yu ukun. Henry syam satia ya u Arwen. Kisngi kila kela syaki benai syaki snam. Ka Maria kabaklem kun kala im daka jing sngeu rem hakapop. Hakimit kala kenmau ya kapor bakala be ya u Arwen hakapor slap. Ka juper kat bat ka babe na lor ba kamdan kun yalade. Kisngi kiyat ka meina kala yo jing pang paralyze haki kijat jongka. Kala hap ban syong ha wheelchair. Bat kala yam sngeu si bha. Kala plalut baro ya u Samuel. U Samuel ula bitar ya ka. Henry umla ban le ei. Syano unlej wat ya ukun. Na ka jing susi kabala palat. Ukpa ula klatno na kane ka pertay. Ka Maria kala sa marway. Ka syong ha wheelchair. Ha surok ka pentelon ya ka wheelchair jongka. Ka kerpat ban yo jing yarap. Tang ban yo ya ka bam. Da ka jing penshitom na kabenta ki kamsniu jongka. Ha ka way ka sngi, ha traffic signal, ka way ka kali ka barem dor, kalasange. Ha po jong ka kali, don usamla ubapong ki jan babha. La itu ban pe tangya ki jan, ba udey ubarus pa. Bat haba ula yoi ya ka kentay ha wheelchair. Ula sange kansan, ula mi syabar, bat ula itu mardor ya ka. Kalong ka meina jong u. Ka Maria ka ong. Ay pisa kendiat yanga. U Arwen ula pendem ya ka kli. Bat ula ong. Pi itu ne em yanga. Ngadey u Arwen. Ka Maria kalayam. Bat kala kerpat daka jingpan map. U Arwen ula bat ya ka kti jongka. Bat ula ong. May pihe yanga. Pimdon kam ban kerpat ya ka jingmap yanga. U Arwen ulaya lam ya ka syaying jong u. Haba ka meina kalayo i ya ka ying paki dulan jong u. Keladap da ka jing sngeu rem halaman sim. U Arwen ula keli syapang ukpa jong u. Bat ula tip ya ka jing shisha. Ki umat kila jaw na ki kmat jong u. Namar u benut yala ukpa. U Arwen ula map ya ka Maria. Ula paksumar ya ka na hospital private. Ula pet ya ka. Bat usumar ya ka kum ka kemi jong uhi.
U Arwin bat kamena ushim yaka ban wan pej wan jungo nakajaga tep jung ukpa hasnong. Gibriu kiba hasnong haba kila yo i ya u kila lingo yaka jing job jung U Arwin. Henry U Arwin umsim lapen pau yaka jing sniu jong kamena. U Arwin ulalej pai biang syaka-jaka ba ulasa brabor ringkat bat kamena jong u. Bat ula im ruspa ringkat ke burom bat kanam. Henry kawei ke jingduna kelasa. Bat kata ke jingduna jong ukpa. Kaba la syu ban pendap ha ke jing im jong u. U Arwin uyam susi na marba ula du ya ukpa jong u. Henry ungej ba kine barok kidei ki jing duwai bat ki jing kerku na ukpa. Kumba ukpa jong u uju trang ba ukun jong u unlong briu man briu. Kenmau ba ublei ula ban map ya barok. Henry juklet ya ka jing pensitom. Lada episode na ngobhalai share komen bat subscribe ya ka channel.